Trai, mynta ka sngi men poi hangne ha Sohra. Ka Sohra ka dei ka shnong kaba nyngkong tam eh jong ki Khasi. 800 snem mynshuwa, kine ki jaka baroh ki dei ki jaka khlaw. Lada ngin peit shatei mynta da ki phlang suda. Mynshuwa ka dei ka jaka khlaw, mynta ka la dei ka jaka phlang. Ha ki 800 snem mynshuwa kane ka jaka ka dei ka ri khlaw. Ym dei tang hangne Sohra, hynrei kylleng jong ka ri Khasi Jaiñtia. Ka ri Khasi Jaiñtia mynshuwa ka dei ka ri kaba riewspah ha ka Parnar. Ki Khasi mynba ki shong shnong nyngkong eh hangne ki la lap ïa ka Parnar. Bad ka la long ka jaka jingkhaïi nar kaba heh bha hangne hapoh Sohra. Ki briew ki dkhar kylleng sawdong ki poi ha kane ka jaka na ka bynta ban shalan bad ban saiñ nar. Bad ki la pom lut ïa ki dieng ki siej jong kane ka thaiñ bad kane ka jaka, bad kumjuh ruh ym dei tang kane ka thaiñ Sohra, hynrei wat kylleng sawdong jong ka ri Khasi Jaiñtia la pom lut ïa ki dieng na ka bynta ban thang bad ban saiñ nar. Khasi ki la poi nyngkong eh ha kane ka jylla jong ngi ka dei ha Sohra. Bad nangne ki sa saphriang kylleng kylleng ïa ka ri Khasi Jaiñtia. Ha kaba nyngkong ka don tang kawei ka ktien. Hynrei katba nang ïaid ki por ki la kylla bun ki ktien. Man la ki shnong mynta ki la don la ki jong ki ktien. Balei ka ïapher ka ktien? Katba nang ïaid ki por ki briew katba nang poi ki jaka, ka jingkren lam sur kynut ha ki bun bun snem ka la pynkylla noh ïa ka ktien. Ka jingkren sien teng teng ha ki bun bun snem ka pynkylla noh sha kawei pat ka ktien. Ka jingpah jong ki sim, ka jingsawa jong ka mariang ka pynring sur ïa ki briew sha kawei pat ki ktien. Hynda la ïaid da ki spah spah snem, wat la ki ïa sngewthuh kawei ka ktien ïa kawei ka ktien, hynrei ka pher. Shu kheiñ mynta lada ki briew kiba na Jaiñtia kin shong 10 snem ha Shillong, lada ki kren Jaiñtia ruh ka ktien jong ki ka la lam Shillong. Lada u nongmaram lane u West un shong ha Shillong tang 10 snem, ka sur wat la ki kren ïa ka ktien maram lane ktien West, hynrei ka la lam sur nongsor. Kumta hi, ynda la slem slem slem, ki la change noh da kawei pat ka ktien. Ym dei ka ktien nongsor, ym dei shuh ka ktien maram, ym dei shuh, la dei da kawei pat ka ktien. Dei halor kata ka nongrim sa mih bun tylli ki jait ktien Khasi. Ïa kane ka jaka ba la mutdur ruh ba ka dei ka jaka ha kaba Khasi ki poi nyngkong ban lap ïa ka nar, ban saiñ nar, ban shalan nar sha kiwei pat ki jaka. Ha kaba ki dkhar na kylleng sawdong ha katu ka por, ngim pat ong ri India, ngim pat ong ri Bangla, hynrei kane ka dang dei ka jaka kaba thylli, ka barren land ka ong ha phareng. Ki briew kylleng, ki dkhar kylleng sawdong ki poi ha kane ka jaka na ka bynta ban shalan nar. Bad ki heh spah kiba don hangne ki la pom lut ïa ki dieng na ka bynta ban saiñ nar. Lada ngin peit shatei shathie ngi i tang ki lum suda. Lada ngin leit sha west, sha north east, hapoh ka jylla Meghalaya, khamtam ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ngim i shuh ba don ki khlaw.